Phim leit re. Chai. Ah, ni kine ka bit. Ym tip re birthday biang mynta sngi. Mynta se. Hi, phi te la kata por dang kylli kumta se. I te la mut lei bam ja, phi ha stage phi. Sngew ruh mynnem step la pah sning. Hoi, chi hoi la sma snu sniang nga lei. Ah, ni ta te best mo. Ai, ïoh kat ka bam ja phi best phi mo. Oste. Mo. Te leh kumno? Ïa, leh ryngkat noh, leh lang noh. Ah, ni leh lang kumno, haba u diang pat ong te ïa nga. Ai, khuslai phi. Long ma nga la biang te. Oh. Ni long ra phi kumta te. Te da sngew kumta te ap ni kynduh sha nga u diang. Ma, bad ma. Ïa na pakar ïa. Biang phi. Ma. Ïa. Ïa. Ai. Stephen! Shira Malet. Ah, ngam leit sha ïung. Oh, ai diang. Buli. Birthday jong phi sa mynta sngi. Okay. Ani, happy birthday tama. Ta, happy birthday you too. Ani, ta te la bun bha em ki paralok parajor ba wish birthday ïa phi. Ah, ki paralok te bun hui ki bu la dep wish ta ki parajor bu ong phui te ym don re. Phi ruh kwah bam ja phi sa.